Kahinyo Trap Youth Council HYC Shela Area Unit haka arpratrek nai lor arjar puar kalapan long ye jelang ban a jingkit bokit wiang ye kikna yakob jingi ka than chela kiban mi khmat nak banta kachela sakalampung national game ban lai punrio kaban long Gujarat kini ki samla ki kentup ya kameri jun singwan ka priang suk lang sangwan bat uban pen singan sangwan hakani ka sil ai tien kit bok do ba roy ku parsendram general secretary ka HYC hak general lang kinong kit kam ka central executive committee HYC ki dikhot na Shela area unit lemmat ki wipan kaseng nakapor sa kapor ni ju mi syakmat ban penpau ya ki jingslo bi jongi ka sarkar kam tame ba ka sarkar ka di ban phai khmat lem bai dei bat ki kamele kai hakani ka jala ka jongi kumunong shong snong nung kong e am so khlemla ban penpau ka jingslo sarong ba ki kun samla ki jongi na po Shela kam tame kini isnam ki ba menta kilami syakmat ban penpau ya kasap katalen ga jongki kham tam e bai dei bat kanika jingya kop jingi la ne ka swimming competition kumba shu kentep epi hakani gana ka megle games ka badang shudam ni so sarong ban ong ba ki khna na po snong kumba shiphotli ki medal kila wanra nam ta snong ka thawi bro khwe lightly kila ayo ki gold medal santli ki silver kumjuru artli ki bronze ti mdai tang ta ka kut ka jingya le yasim banta ka jongki ki national competition ba fair hakini ki sngi ki banai ka bla dabru kila yasdang ban yasim banta bat ni so sarong ba hakini ka kanti ba manta sa shisien pan na ki saungut ki nongmi khmat la ni ki nong le kai ki ban yasim banta ka national aquatic championship ka ban long ka po Gujarat ni so sarong ban ong balai ngut na kita ki nong mi khmat ka jala ki deina ka snong ka jongi masuban penpau ya kajing ai khublei ka kerpang ya kinoyalam jong kanika club kabala betin lenti ya kini ki kun samla jong snong masuban ai khublei kerpang ya kini kun samla jong snong ki bayatre sitom na kasngi kumno ban pentebit ya ledi hakanika jingele kai kamangitip ba ublei tai kana le siula ai ngi kum kinong snong jong kadong ka than Shela kata kasap ka kerpang le si banginyo ya kanila lab ban pentubit pat khamtam e ledi hakani kamele kai hoi wala pedeng ki jingduna ki babun hapo snong ngimdon ya ki jaka kilanmet lani kita ki swimming pool ki ba ki kena ki jongi kin la ban pentubit ya ledi ni so thu ba ka jingi le si hapo wa ba ka jingi hapo swimming pool ka fair bak la bang tenre ni kmi lenti balamba kani ka jing ya shimanta jo ki kun samla ki jongi bat nakaliang ka sengru kumju nyele ban bu ye jing dawa khmat ka sarkar ba sarkar ka ban phai khmat shakani ka kamji le kai bat shakani ka dong ka than ka snong ka jongi ka bala penmi akum kini khun samla ke badam sam ba khnang ba maki kinangla ban pentebet shu ka jing ye kop bat ka jing yo ka jongki ye ki medal kam dei ban kut tang apo state level ni kwa ban yo i bagi khun samla ke jongi na ka than Shela ban kiwi ki than ru kin job wat apo ka national ba international level te ban penyo ban pen urlong ya kata jingkwa ka jongi ni so ban kentu ya ka sarkar ban kentu ki bor badai pet ha ka baidai ka sports kham tame kerpang nam ta ni ka swimming competition kidi ban bu ya ki jaka kilan met ang tia po Shela ni nakalian jo ka seng de singin sa shim ya kani kum ka wei kamat jingdawa ya ka bangin sabu akmat jo ka sarkar haringkat ka jinya trailang bat ki brid badon benta bat kani ka jingile ka swimming ti bat ni kwa ru nang bang ni ko por ban shim ka bu bayadon lang di press media ban kenturu ya ka sarkar jela ka pan mi ya ka meglia state policy sports policy deng basusi ka blong ba haduk menta umpala ban pentri kam ya ka sports policy ka jongi ni yo i ba ka sports policy ki don shibon ki kendon ki bakumno on yarap ban kentiu ya ki kam sports ba ki don ru ki scholarship ki ba fair ki ba ka sarkar kala bu na ka banta ki samla ki bayo medal hapo ka state ka national international level ni so ba ka sarkar ka di ban pentri kami kini kendon kena makanlong ka jing aimen sim ba ka jing yarap ru ya ki kon samla ki jongi ki badana ka state ba kinangla ban pentebet shu ya ledi ha kini ki kami le ka ki ba fair ni so thu ha ba ki wan na nong kendong ki kemi ki kapa ki bahaya ngasem ki mlak ban kersan ki ban pha kum kini ki khna ki jongi menta boro shtayo ki ha ban wan sa shlong na banta ban practice kya ban le practice apo adrenaline kya ban practice hawe ke jaka namar bakim don ne ka jaka ngikan ma kini kisna ki banai ke bala dep shwa ban le ship menta apo risa kya ban le practice apo gohati tang na benta ban yo ta ke jing kilamet ka babyang
ha ka jingpet jingmi jong ki coach tingi so bo sarkar ka ban shim ya ka jingki kli ban pentri kampura ya ka sports policy ban wanra iki infrastructure gi fair kam tam ya ki dong ki than ki badon ya ka ya kini ki kon samla ki penmi na banta ban mi khmat ya state ka jong i khna begini ki samla ki jong i kin la ban yo medal kumang om de tang state de kin yo ri medal po national kum ju po international level hoi na kaliang jong seng kani ka program ka bangi pelong mata kasi ka de ka program bangi kit riang ya pi ba pin la ban mi nang ni na shalong ban poisok ka jaka ka ba pin pelong ya competition apo Gujarat goble nong bu nong thau don lang ringkat bat pi ka jingya nanti jong pi bat kum ju ru ba pin yo e pamet ka bokot ki khia bat ban gi khmi nanti ba da ka jingya trash tom ka jong pi le se pin la ban job ban yo e medal bat pin wan ra ka nam ko pura me ka jala ka jong i kham tam e yangi kum ki nong shong jong ka shala e ber ko